Ynda ka jingsu ka la poi ha kata ka jaka ba rung shapoh airport, u Song Jo um don shuh. Ka Yori ka la ïohi ïa ka jingsu, ka la bud nadien. Ka jingsu ka la jaw ummat ba kam lah shuh ban ïohi ïa u Song Jo. Kynsan ha kata ka por, u Song Jo u la wan mih na kata ka lift. U la ïohi ïa ka jingsu bad ma ka ruh ka la kyndit ba ka dang ïohi biang ïa u. U Song Jo u la wan ban kynduh ïa ka, u bat ïa ka kti jong ka. Ka jingsu ka la sei ban record ïa ka tape bad ka ong, "Nga ïeit shisha ïa phi." Ka la sei ïa kata ka cassette bad ka la ai ha u. Ka ong, "To sumar bha ïa kane." U Song Jo u ong, "To bam bha, to thiah sup ha mynmiet, wat nym sngewsih shuh, to phah ruh ki shithi ha nga." Ka jingsu ka la kohnguh. U Song Jo u la pyndeng u kynjri ha ka kum ka dak jong ka jingïeit. Ki la kdup khadduh iwei ïa iwei. U Song Jo u la leit noh da ka jingsngewbynnud ïa ka jingsu ba u hap ban ïehnoh noh ïa ka ban leit pule sha jngai. Ha kawei ka sngi, ka jingsu ka ong ha u hangtei, "Khublei shibun ba phi la plie ka jingkhang ïa nga." Ka la ïaroh ruh ïa ka jingdro jong u. Hynrei u hangtei um shah ban kynpeit bad um kwah ban leh jan ïa ka. Ka jingsu ka la mih noh bad ka la wah ïa ka dur ba dro u hangtei. Hynrei u hangtei um mon ïa ka ban kan wah ha kamra. U la shim bad lynthaw ïa kata ka dur bad khynñiat ruh ïa ka jingsu. Ka jingsu ka sngewthuh ba kam kwah shuh ban kren ei ei ïa u, u basniew jinglong. Hynrei haba ka kynmaw ïa u Song Jo, katno ka kmen ka mynsiem, wat la kam ïohi ïa u ruh. Ka kmie ka Yori bad ka khun jong ka ki im da ka jingkmen. Ka kmie ka ong, "Naduh mynta phin im bha bad phin ïa bam bha ha kane ka ïing. Nga dei ka khlur ba pawnam kum ka actress hapoh Korea, bad phi ruh phin sa dei ka khlur kaba pawnam kum ma nga hadien." Ka jingsu ka la peit ïa ki shithi ba phah u Song Jo, hynrei kam shem kawei ka shithi ruh. Hynrei la ïohi da ka Yori, ka la bishni ïa ka jingsu. La pynphai ïa ka jingthoh sha u Song Jo da ka Yori. Ka jingsu ka ong ha ka Yori, "Phi dei ma phi ba shim ïa ki shithi baroh. Pynphai lut ha nga. Pynphai lut ki shithi u Song Jo baroh sha nga." Hynrei ka Yori ka knieh bad ka khynñiat ïa ka jingsu bad ka mih noh na kamra. Haba ka jingsu ka la mut ban knieh ïa kata ka shithi, hynrei ka la kawang ha u hangtei. Ka jingsu ka ong, "Balei phi leh kumne? Kaei nga la leh bakla?" Ka Yori ka ong, "Phim tip balei phi kylli kumta? Dei ba nga isih ïa phi. Hato phin kmen ba tang ma phi phi dei i khun ba riewspah? Ngam ailad ïa phi." Bad ka khynñiat ïa ka jingsu. Hadien ka jingsu ka la leit wad ïa kata ka shithi na u hangtei. Hynrei u hangtei u la pynher shabar. Ka jingsu ka la leit wad ïa kata ka shithi. Ka la wad hapdeng ki dieng, hynrei kam shem shuh. Ka Yori ka la pyni ha ka kmie ïa ka shithi ba kan pynphai ha u Song Jo da ka Yori. Ka Yori ka ong, "U Song Jo un sa sngewsih namar ba nga la reply ba ngam kwah shuh ban kynmaw ïa u Song Jo. U Song Jo un pyrkhat ba dei ka jingsu ba thoh." Bad ki ïa peit kai artat ïa ka jingsu ba ka wad ïa ka shithi shabar. Hynrei ka jingsu ka la sngewsih ba ka khlem lap shuh. Ka wan phai noh sha ïing da ka jingsngewsih. Ka kynmaw ïa u Song Jo ha ka por ba ka don lang bad u. Hadien kata ka por, la phone u Song Jo ïa ka jingsu. Ka kmie ka Yori ka ong, ka jingsu ka biang, ka dang thiah mynta. Bad ka la ai ka phone ba kan kren. U Song Jo u ong, "Balei phim reply shuh ïa ki shithi jong nga? Balei phi leh kiar ïa nga mynta?" Ka jingsu ka ong, "Dei ba la jan ka exam ba ngam ïoh por bha. Kam nud ban ïathuh hok ha khmat ka kmie ka Yori." U Song Jo u ong, "Sa phone ïa nga teng teng haba phi la ïoh u nombar mynta." Ka jingsu da ka jingtieng ka la kren ha khmat ka kmie ka Yori bad ka hap ban buh noh ïa ka phone. Ha kawei ka sngi, u kpa u hangtei u shait wan ïaid kjat na jan ka ïing ba sah u hangtei bad ka Yori. U hangtei u ong, "Balei phi wan shane haba phi ong phin ym wan shuh?" U kpa u ong, "Dei ba nga wan peit ïa phi bad ïa ka Yori." U la ai sngewbha ïa ka juti ha u hangtei. Hynrei u hangtei u la ai ka pisa ïa u kpa bad u ong, "Nga tip phim don pisa shuh. Balei phi pynthied ïa nga kumne?" Kynsan la wan ka kmie ka Yori bad ka ong, "Balei phi wan shane? Ngam kwah ïohi shuh ïa phi." U U lok jong ka u ong, phi la bha briew shuh shuh mynta. Bad u ong ïa ka Ïohri, phi la kmen bha mynta ba phi la kylla riewspah. Hynrei ka Ïohri ka la kynhit ïa u kpa la jong ba u wan pynwit ïa ki. Ka lok jong u ka ong, khie leit noh mynta. Wat nym pynwit man ka por. Lada phi pynwit kumne, ngan sa phone ïa ki pulit shibit. U lok jong ka u ong, hato nga wan pynwit ïa phi? Namar nga shu ïaid lynti nangne ruh. Hadien ka kmie u Hante ka ong ïa u, balei phi phah thied ïa ki juti ha u kpa jong phi? U Hante u ong, nga khlem phah thied, dei ba thied ma u. Ka kmie ka ong, wat pynjan shuh ïa u kpa jong phi. Nga tip ba phi la leit ïajan ïa u. Nangne shakhmat wat kren shuh ïa u kpa jong phi, namar u dei uba buaid. U Hante u ong, wat nym kren beiñ ïa i pa. Ka kmie jong u ka ong, balei phi kwah ban leit juh ïa u kpa jong phi? U Hante u ong, kaei kaba kham bha ïa phi? Dang lah u ñiut ba bret ki briew ban ïa phi. Ka kmie da ka jingbitar ka ong, khie mih noh nangne. U Hante u ong, ngan nym mih tad ynda ngan siew kylliang ïa kaei kaba phi la leh ïa ngi. Ka kmie jong u ka la thap ïa u da ka jingbitar bad ka la mut ban beh noh ïa u. U Hante u la khynñiat ïa ka kmie jong ka. Ka la kum pynhap ïa u jop, la hap bad la pait noh. La wan ka Jongsu ka la ïarap ban pynkhuid ïa kita kiba pait. Hangta la wan u kpa ka Jongsu u ong, balei jia aïu kumne? Ka kmie u Hante ka ong, dei ka Jongsu ba pynpait. Hynrei u Hante u ong, dei ma nga ba pynpait, ym dei ka Jongsu. Hadien ka kmie ka Ïohri ka la ïam arsap bad ka ong, nga shem jingeh bha ïa u Hante. Ka la kdup ïa u kpa jong ka Jongsu, u lok thymmai jong ka. Ha kawei ka sngi, ka kmie jong u Hante ka la tan ïa u shñiuh jong u bad ka la set ïa u ha kawei ka kamra. Ka la phah ruh da ka lyer ba dait thah haduh ba u Hante u la khriat bha. Ha kata ka por, ka Jongsu ruh ka la im da ka jingtieng ïa ka kmie ka Ïohri. Ka hap ban pynrit ïa lade. Hadien kata ka por, la wan u kpa jong ka Jongsu u kylli, shaei u Hante? Ka lok jong u ka ong ba u leit jingleit dang step. Ynda hadien ka Jongsu ka la wan phai na skul, ka la leit ai jingbam ïa u Hante. Ka ong, Bah, sngewbha bam, nga la shet ïa kine ki jingbam. To pyrshang ban bam. Ka la pynkup ruh da ka muffler namar ba u la khriat. Bad hashwa ba kan leit, ka la ong, Happy birthday. Namar ha kata ka sngi ka dei ka birthday jong u Hante. Hynrei u Hante u shu sngap, u khlem kren shi kyntien ruh. U la pyrkhat ïa ka jingleh bha jong ka Jongsu bad u la bam da ka jingjaw ummat. Ha kawei ka sngi, ka la dei ka por ba wan skul, ka dei ruh ka por ba jur slap. U Hante u la ai ka shatri ha ka para jong u ka Ïohri. Hadien la wan ka Jongsu, u Hante u la ai ka shatri ha ka Jongsu. U la mut ban ïaid ïa lade khlem shatri. Ka Jongsu ka tan ïa u ka ong, to ngin ïakup lang. Hynrei u Hante u la leit khlem kren ïa ka. Haba ka Jongsu ka la bud ïa u ban pynkup lang, hynrei u Hante um treh. U la shim ïa ka pla jong ka ban pynrah, namar u la sngewnguh ïa kaba ka Jongsu ka la ïarap ïa u nyngkong. Hadien kata ka por, ka Jongsu ha ïing ka la kyllon kynsan sha madan. U Hante u la shim ïa ka ban ïarap. U la bah ïa ka ban leit sumar ïa ka hapoh hospital. La shem ba ka Jongsu ka don jingshit. U Hante u la ïarap ïa ka ban pyntah um. Hadien shiphang u la wanrah noh ïa ka Jongsu sha ïing. Ka Jongsu ka ong, Bah, ki met jong phi kiba syaid. Bad ka kynmaw ruh ba u Songjo u shait bah ïa ka. Ha kawei ka sngi, u Hante u la draw ïa ka dur jong ka Jongsu ha ka por ba ka dang treikam. Ynda u la dep draw shibun, u la pynher kita ki jingdraw. Ka Jongsu ka la leit tam ïa kita ki jingdraw da ka jingkmen. Kynsan hadien ka lap ïa ka shithi jong u Songjo ba bret u Hante mynshuwa. Ka Jongsu ka la ïam haba ka la ïoh ban pule ïa ka shithi na u Songjo. Hadien kata ka por, u Hante u la leit sha jaka ba don ka Jongsu. Kynsan u la kdup ïa ka. Ka Jongsu ka ong, Balei phi leh kumne? U Hante u ong, Hato phi itynnad ne em ïa nga? Ka Jongsu ka kyndit ba ka ïohsngew ba u ong kumta. Ka Jongsu ka ong, Nga itynnad ïa phi kum u hynmen jong nga. U Hante u ong, Ym dei kumta, to ïeit ïa nga kum u samla jong phi. U la ai ïa kata ka tiket u ong, sa wanrah ïa kane ka tiket lashai ka sngi bad ïa ki rong ha ka competition ba draw jingdraw jong ka skul jong ngi. Lada phim wan, ngan ym draw, ngan kynnoh ïa phi ïa kiei kiei baroh. Bad u leit noh. Ka Jongsu ka la khuslai ïa ka jingleh u Hante, ïa kaba kam poi pyrkhat ba u Hante u don jingmut ïa ka da kumwei pat. Kum ka sngi kaba lashai, u Hante u la ap ïa ka Jongsu ha kata ka jaka ba ïakumpit draw dur. U la ap katno katno ruh kam wan shuh. Ka Jongsu ka la khuslai ha ïing, kumno kan leh lada kam leit ruh ka sa jia ei ei ïa ka. Ka Jongsu kam banse ka hap ban leit sha kata ka jaka kaba la phah ïa ka. Katba u Hante u dang ap ïa ka Jongsu, ka la wan hadien kata ka por. U Hante u la phuh samrkhie bad u sngewthuh ba ka Jongsu kan ïeit ïa u, ba ka la ngeit ïa u. Ynda ka Jongsu ka la sei ïa ki tiar jingdraw bad ïa ki rong, u Hante u la draw ïa kata ka jingdraw ha khmat jong ka Jongsu. Ha kawei ka sngi, u Hante u la mut ban leit biang sha jaka ba don ka Jongsu. Hynrei ka Jongsu ka la phet da ka jingtieng. U Hante u la tit ïa ka jingkhang haduh ba ka Jongsu kam banse ban plie ïa u. U kylli biang, hato phi ïeit ne em ïa nga? Ka Jongsu da ka jingtieng kam nud ban jubab. U la ong biang, ïathuh kloi, phi ïeit ne em ïa nga? Ka Jongsu ka ong, Bah, balei phi itynnad ïa nga? U Hante u ong, dei ma phi ba pynlong ïa nga ba ngan itynnad ïa phi. Dei ma phi ba ai jingbam haba nga thngan, haba nga shah set hapoh kamra. Dei ma phi ba wish ïa ka birthday jong nga. Dei tang ma phi ba ïaroh ïa ki jingdraw jong nga ruh. Na kata ka daw nga itynnad ïa phi. U la kdup jubor ïa ka. Hynrei ka Jongsu ka la ksait ban phet. La ïohsngew ka ïohri. U Hante u la jom noh na jrong ka ïing sha madan haduh ba un da mynsaw ka kjat. U la thoh ruh ha kjat ka jaiñ ba u sop, Jongsu, hato phi ïeit shisha ne em ïa nga? Hynrei ka Jongsu kam kwah shuh ban peit bad ka leit noh. U Hante shabar ka skur u la thoh ha ka chart paper, Jongsu, to jubab hato phi ïeit ne em ïa nga? Ki khynnah skul baroh ki la ïarkhie ïapler ïa ka jingleh jong u Hante. Hynrei ka Jongsu ka dap da ka jinglehrain. Ha kawei ka sngi, ka ïohri ka ong ïa ka Jongsu, hato ïano phi ïeit? Phi ïeit ïa u Songjo lane ïa u hynmen jong nga? Ka Jongsu ka ong, balei phi ong kumta? Ngam tip ïa ka jingmut jong phi. Bad ka bteng ban thoh ïa ka shithi sha u Songjo. Ka ïohri ka ong, balei phim ïeit noh ïa u hynmen jong nga? Phim ïadei ei ei. Ka snam ka la ïapher bad phi. Ka Jongsu ka la thap ïa ka ïohri. Ka ïohri ruh ka la thap kylla ïa ka. Hangta ki la poi sha kaba ïashoh baroh arngut. Hapdeng ka jingïahala ba ïashoh, la ïohsngew u kpa jong ka Jongsu. U la wan sha ka kamra ba don ma ki ryngkat ka kmie ka ïohri. Ka ïohri ka la ïathuh pynshoi ka ong, ka Jongsu ka la shoh ïa nga. Ka Jongsu ka ong, pa, ym dei kumta. Ka kmie ka ïohri ha khmat u lok jong ka, ka la ïashah bad ka Jongsu ka ong, hato phim lei lei em? Ka Jongsu ka la khynñiat ïa ka jingarsap ka kmie nah jong ka. U kpa u la thap ïa ka khun lade ba ka pyni ïa ka jinglong jong ka ha ka kmie nah jong ka. Ka Jongsu ka la phet noh da ka jingsngewrem na kata ka kamra. U Hante u la bud ïa ka. Ka Jongsu ka la leit ha PCO ha ka jaka ba phone bad ka la phone noh ïa u Songjo. U Songjo u ong, Jongsu, shaei phi jah? Balei phim ju phone shuh ïa nga? Balei phi la leh kiar ïa nga? Ka Jongsu ka ong, em, ngam kiar ïa phi. Bad ka ïam pait dohnud. U Songjo u ong, balei phi ïam? Ka Jongsu ka ong, namar ba nga miss palat ïa phi. Bad ka la buh noh syndon ka phone. Ka jingim jong ka Jongsu ka shu dap tang ki jingjynjar ba kam ïoh jingsuk shuh ha pyrthei. Namar ka jingshah lehbeiñ jong ka ha ïing. Katba ka dang ïam hangta, u Hante u la peit ïa ka na kyndong. U la shim da ka jaket ban pynkup ïa ka. Hynrei ka Jongsu ka kyntait ban kup. Ka ong, balei phi leh kumne? Wat leh kumne ïa nga sngewbha. Nga dei ka para jong phi. Ngam lah ban pdiang ïa phi. Balei phi baroh ha ïing phi shu pynjynjar lut ïa nga? Bad ka ïam pait dohnud. Hynrei u Hante sa shisien u la pynkup biang ïa ka bad u ap beit ïa ka hangta. Hangta la ïohi ka ïohri bad ka kmie jong ka. Ka kmie ka ïohri ka ong, to ai lad ïa ki ban kin ïa ïeit. khnang ba phin ïoh maphi ïa u Songjo ha ka jaka jong ka, bad phin sa kylla riewspah, namar u Songjo u dei u khun riewspah ki briew. Ka Yori ka la kmen bad ka la sngewdei ïa ka jingong ka kmie jong ka. Man ba leit skul, u Han te u kwah ban leit lang bad ka Jongsu ban ïarap ban pynrah ïa ka pla jong ka man la ka sngi. Hynrei ka Jongsu kam mon ïa ka jingleh jong u Han te man la ka por. La dei ban pynbna ïa ki nongjop ha ka competition ba draw jingdraw, bad la jop da u Han te. Baroh ki la ïathap kti haba la ai jingkren ha u Han te. U Han te u ong, Jongsu, phin don beit bad nga haduh kaba kut. Ka Jongsu ka shu sngap ba u ong ha khmat kiba bun. Hadien u la ai noh ka certificate ha ka Jongsu, ka Jongsu ka ong, khie leit ai ha i mei jong phi iba la pynheh pynsan ïa phi. Ïa ngin leit ai mynta khnang ba in kmen ba phi la ïoh ïa ka burom. Ynda la poi ha ïing, u la ai ha ka kmie jong ka bad u ong, kane ka dei ka prize kaba nga jop ha ka competition ba draw jingdraw ha skul. Hynrei ka kmie ka kyntait bad ka ong, kumno une u khun tam sneng u don sap ban draw. La wan ka Jongsu ka ong, nah nah, to shim ïa kane ka award ba u la jop ha kaba draw jingdraw. La pynbna ha ka skul baroh kawei. Hynrei ka kmie nah jong ka ka ong, ngan leh aïu ïa kine, to ai sha u. U Han te u la dom ïa ka kmie jong u, u ong, balei phi leh shiliang ïa nga? Bad u bret ïa ka certificate sha madan. Ka kmie jong u ka ong, nga la isih ïa phi, khie leit noh sha la u kpa, ngam kwah peit shuh ïa me. U Han te u dap da ka jingkhuslai. Ka Jongsu kam kwah ba u Han te un khuslai mynsiem. Ka la kawang ïa kawei ka kot sha u Han te bad ka thoh, wat nym khuslai shuh, to kmen noh. Kum ka jingjop ha ka competition, ïa ngin ïaleit kai noh sha kawei ka park mynta ka sngi. Hadien u Han te da ka jingkmen, u la leit bad ka Jongsu sha kata ka park bad ki la ïakmen lang ha kata ka sngi baroh shi sngi.